Kubor nakaslem jong unong san hima. Kublaya pi pralog baro akan ya kepo. Kuba pilayo ya gijingnya dek gijonga dah kabangawan bersyat dengan hapo dengan neka madan hapo additional sekretariat. Ngapen pau ke jing sngau kemen ka bakrau bat ke jing sngau ya ka government ye ha ka bakalapen sngau kalapen sngat ya kijing kerpat kijonga kijing dawa kijonga da ka bak ngalayo ya ka assurance ka babiang ha ka ba nagaliang jung sarkar kila ai kat kum ka jingkwa ka junga kublai shubun bat hakane ka por ngapen tip syabaro kinong krisyan kijonga ki badon hapo jonga ne ka shulong nang ta ki bana we ru hakane ka sni ngan weng ya ka ne ka jing syat ngan ka jonga bat ngan let sibet hadu banda khamit ngan dang ap kino ki bakwa ban ya kendu ban nga ngan ap be hakane ka jaga pins ngo ba ban wan hang ne ngakwa ban ai ka jing kublai ki pi kublai shubun kublai ya pi bara Ano ka